Kum shibenta ban penslur bat ban ai men simi ki nong ele kai bakin penen kam hok ki sap jing ele kai ki jongki ha ki jing ele kai ba pher ka site sning sports and cultural club men ha ka arterik ber arajar ar pusau kala yo ban pen hap perdano ka lempung ele kai cricket ya ka ban tip kum ka first T20 open to all cricket tournament arajar ar pusau ya ka bala penlong ka ne ka tournament hamadan ele kai football ha ka shnong site sning ribhoi district lala ban saki ba ha ka ka lempung lawan bane shimbenta de ki arpeu tali ki kanhun yale kai cricket bat ki ar tali ki kanhun ki bala poisa ka final kata ka AB11 persha ka Ocean 11 ya ka bala sedang ya ka lempung na do ka arterik ukala lengkon arhajar ar pusau bat lapen kut no menha ka arterik ulber arhajar ar pusau shu na kalyang ki nong penia ki labu ru ya ki khusnam ka bakot sha ka sanpeu hajar tengka ya ki ladu bat arpeu hajar tengka harengkat ka trophy hakane ka sngi lawan bandon ringkat da ba Derek Nongrang ubade secretary NPP na sning block kumu kongsan uba Roslyn Kharkrang chairman jong ka site sning dorbar pelun kumu sembut kongsan uba Taydor Kharjarin rangba shnong ka site sning damli uba Frankie Nongrum rangba shnong site sning lat maurong uba Dipul Rendathyang ex vice President Meghalaya Cricket Association ikong bayahun melimngap member Meghalaya Cricket Association uba Cherif Chilla secretary jong ka site sning sports and cultural club uba Banshai Khonglam ki paj ba nalor ki we de hab ai jing kren na kalyang ki nong kren kil ai men simbat ka jingiro ka sports club ya ka jingla jongki bat peniaj bet peniaj renti wat lada ka de tang ka sin ka baningkong Henry kum ka sports club kan yai persyang ban kentu we ki nong ele kai ki badan shisai ka sam jing ele kai ka jongki haka kelamit jong ka jing ya kun hapdeng ka kenhun jong ka AB11 kala yo ban tit ningkong bat kala bu ka target ka ban riu pu praran bat hablut ki wicket sapok ka arpeu teli ki over haba pai pat sa ka jingele kai ka baar ka kenhun Ocean 11 kalala ban be ka te ka target ka balabu tang hapo prateli ki over bat hapedeng tang shi wicket bat la penlong sundon ya ka kenhun Ocean 11 ban ra ya ka nam jingjob ha ka te ka lempung tang da ka khandai wicket bat ra ya ka song pisa ka bakot sa ka sanpeu hajar tingka rengkat ka trophy. Oh ya, bagaimana? And we hope that in the next day, so many tournaments will be organized in Ribhoi district, and we do hope that you will come again and again in Shillong and play well in the next game to come. And for the last, I would like to wish you a happy journey after we wind up this prize distribution in this tournament. Dengan Singapore, nakaliw juga nga sobray kublay ro nam tagil ki Ocean 11. Ya kabab dala bele kai bha na kamata kani ka tournament ka ba pilayo apan ra kani ka final match kabolong matak si kani ka jaka. Te sikete ketiru na mata i MTC jongi ya kaba imla pun poy kani ka janmin ba menta badila ha yanga banyak don lengkap bati ki nong penyat bat nam ta jupi lang ki plias bar khoj bat nam ta jom kini ki rangba bagi samla ki bayiran lang ni banyak persaki lang ya kani ka jing lekah kani ka janmin ba menta te nak kalian ni MDC ya ko play nam ta jupi baro ya ki don lang ni baro bagi Kermens Camp ba kumba ka sport club kadon kam ya i MDC jongi bat i kongak klem dak tengah idon ini we jingai subha nak klem jongi ya kebai lapha lang ba jenga Ket kung we ni samla rang ba ubadan keti nane berjujuran lengkap bagi kun samla jang dong Ribhoi berkhamtam no jong nane snong mamaljan ni da kwa dik bagi kun samla jongi hagan them Ribhoi mo khamtam ki samla kin sim bentai cricket kin sim ba cricket ko gawe na ka game mo kawa long major event hindi man sim tanya football nama kembalong mentai ka India mo kala pli kala kalinti ya kikun samla jingi ha ka jalla jingi kumbang itip Meghalaya Cricket Association kala affiliate Auslam 2018 tingi lalong full fledged member jong ka BCCI te ilong gibran bok tingi kermen ba nangne kisami kiwe kikun samla mo
Kiban represent ya ka state bat kum tatet bat churu kari India.